Kuam pulih ngene kapor na ketien ga jong blai ba kata kalong no Matthias kalong ban riu ke dekat ke ban riu ko ongkom ni Henry mame haba me duai to le drung shalaki pulit bat haba melakang yala ke jingkang to korpat yukpa jong me ubaha bari te yukpa jong me ubuyo I ha bari on ai nong hame ha kabapau kani ke jinkai ke jong Jisu wong ladadon kata kabari on ainong ha kabapau. Kani ka kren shapang ka jingduai ha kani kapor u Jisu ong lada pilet siya kata ka kamra bat haba pi duai ha kabari on ainong ye pi ha kabapau. Ndra ha kani ka singi am kren ya kata ka jingduai kabari ka jong fi ban ainong ha kabapau. Ndra ka kren nengkong ha kani kapor ya ka jingedai kabari ka jong fi bat ublay. Lada kamdan ka jingedai kabari bat ublay kata ka jingduai ka jong fi ru kalong ka baleno ay. Tading ta hagani ka singi nga kwaban kren shapang kani ka subject nga kwaban kali piru kumno ka jingedai ka bari ka jong fi baru try kumno kata ka jingedai ka bari ka jong fi baru try bar hagani ka singi kwaban ai kublation ng kong fi ki bala ju sangap na ka por ya kani ka jingkren kubor step ban nga ai ngo yu blay ba kani ka ktien ka pen kala ka pen tmai ka jingim ka jong fi bat nga snungu ba dan apeng jong fi film just nat men shwan rementa namar fila snap tade heng ta fila snow tanat man snap yu kaktin ke jong blay men shafim snap namar fio snow yu e ba ki breu ki ong re namar menta ba fila snap ida di pi snow to ba pleng kaktin ke jong blay kalong jingker khu ya ga jing ke jong fi ba den tanga don hang ni mde bangan kren tam na kaktin ke jong blay ne ban penduna na kaktin ke jong blay hen krei ban kren na kaktin ke jong blay bat ban yathu yakal ne ban hikai yaka kumba ga ktin ge jong blai ka hikai tadeng dang ai khublai ye fi ki badan hangni bagi badan keleng stla ka perthai hagane ka por haga kerteng ge jong Jesus Christ bo try unong pen em jongi ngadap da ge Jesus e ge Jesus kmen ye fi ban ngangej bagane ka ktin ge jong try kana long ke jingker khu ye fi hagane ka sngi tadeng ta habo Jesus kren ya kane ka jingduai uong la da pirung sha ta ka pulit ne sha ta ka kamera pada pirung ta pi duai ha ka beri on ainong ye pi ka bapau Henry bapin duai ha ka beri kadon kam sha ka ne ke jing dei ka beri ke jong fi ba blai la da kam dan ka ne ke jing dei ka beri ke jong fi ba blai la da pi duai shi spa ba duai ru pi duai pi yam pi linear ru la da pim pat don kata ka jing dei ka beri ke jong fi ba blai onom ainong ye fi a ru em ha ka bapau tadeng ta bon ki breu ki ong bo blai iman jubab ki jing duai jonga fi haban check shwa ka jing dei ke jong fi badu blai hato fi don em ya ka jing dei ka bari ka jing dei ka ba shisha bat u blai tadeng ta ka ni ka sngi ki bala ban ong banga don jing dei badu blai ka dei ning kong e ka ta ken ka jing dei ka bari ke jong fi kumno kawan kata ka jing dei bo Jisu ong hang ni haba fi duai u da hikai hang ni hadien ong ko kpa jingi u ba beneng hi kukpa jingi bhaban ban address you blai kum ukpa badeng tangi haban dan shwai gani ki jingi dai kum ki khun ba ukpa da kam nan ki jingi dai hapdeng kita ki khun ba ukpa ne ukpa ba kita ki khun kan le no ai tadeng tanga ju ong ni gani ka wai kadan be ke jing pinia phera hapdeng ki khun trai bat ki khun ki bam dai jong la jong tadeng ta ukpa jingi bhabaneng u it ya baro anrei kham tam u kham it ya kita ken ki ba pediang ye khun jo u Jesus Christ Marka Bible ka kren shay ya kata hanrei kat kita ki bala pediang ye u ha ki tu ai ka bor man long ki khon u blai kata ha kita ki bangek ka gerteng ge jo ki bala kha om na ka snam lemni na ka mon ka do lemni na ka mon u briu hanrei na u blai Yohanes no man kong khot ba khat ar ka kren ni kata la da fim pat pediang yu Jisu finam la ban long ki khon ki jong blai la fim pat pediang yu khon finam la ban long ki khon ki jong blai tadeng ta la da kam dan kata ka ji dei shwa ka ban ning kong ka ba mot na ya kren ni kata ka bahadien tadeng ta utrai kwa ban pen sung thu ingi hang ni ba ba ngi wan ha khamat jong trai ha ga jing duai ha ga ta ga jing duai ka bari ka jongi ka ba mot ni hap dan shwa ye jing dei ka bari bat u blai leng ba u khon jo Jesus Christ Marga ktien ke jong blai ka ongum ta hagani ke khot ni Matthias non riu de khot ba pra ka ong namar ka tawat long kum kita na ba ukpa jong fi utip ya ka e ru ba phi don kam men shwa ba phi pan na u kamut shwa ba phin pan ru utrai ukpa ba beneng ula de tip lupa ya ka ta ke jing don kam jong phi ba ding ta ba nga pulien na ktien ke jong blai alap ro na ka ne ka wi ke benta ya ka bangila ban shem na u
Isaiah kan ngal nong ka ba ripusan ka khot ka ba rusau ka ong ti kan jaru habakim pat khot kerpat ngan pai ktien bat kat ba kidang kren ngan snow hang ni ka ong ru habakim pat khot kerpat u ong ngan pai ktien phim pat khot kerpat ngan pai ktien bat kat ba pidang kren ngan snow pi kren u ngan snow phim pat pan ong ngala tip lupa phim pat khot kerpat ro ngal de pai ktien lupa utrai ong oi khon to kren bat kat ba finang kren usngap namar balai bau de ukpa jong phi u ba ha beneng bat pidon kata ka jing dei ke beri bat une ukpa tadeng ta ha fidon ke ni ke jing ye dei ke beri bat une ukpa tadeng ta ye ke ke ba phi pan ha ke beri on ainong namar phi pan ro ha ke kerteng ke jong khon jo Jesus Christ tadeng ta finyo diang ba ya kita ki ke ba phi pan ba de ke baro ka ba phi kerpat ha ke kerteng u Jesus Christ tadeng ta ki ksoi ki ting tang ya ke kerteng u Jesus ki jingduk ki jing pang ki jing stom ki bod jing dom ki bod jele ki bawan ki itho ba ki tep tang ne ke wai ki itho tang ke kerteng ke jong Jesus palada kata ke jing dei ke jong phi bat ukpa phi long si cha ki ki khon ba ma u long ukpa leng ba u Jesus Christ lada ka long si sha kom ta phini i be ba blai u jubab ye ke jing dwai ke jong phi tadeng ta kumno ke jing dei ke bari ke jong phi bat u blai bat ngadang perkhat ye ke ta ba ke jing dei ke ba si sha on pen pau dei tang mentah rei ka sapoi ka por ba kan shai kedar kata ka jing pen pau ba kata ka jing dei ka beri ka long shisha na kumta bon ka jing dei ni kisngi ka bashu dei bitang kum ki prang smo ki bashu le men le ni ki bashu shukor ni ki bashu ni ha ni kisngi ki bashu yale thamula ha tadeng ta ke ba ngi ha ni kisngi ki don kita ki AI ki ba khot ki deep fakes I kum ba ki dei shisha tam ba kim dei tadeng ta Nrei kata ka sngi on pen pau shisha on ainong shisha ya kata ka jingdei ka beri ha ka bapau but kat bangan angkran ni kani kan mau na ka ktin ka jong play bahkan sadon ka jing ja ha ni ka perthai ya ka ba on sepen pau shisha ya kata tingkreng on sepen pau shisha la ka dei ne kam dei kata ka jingdei ka ba shisha na ka bam shisha ka jong ta obriu bat oblai ka dei tang hado ka sngi jong jing rong no hoi an pen pau shisha kata but kata ka jing dei ka beri ka jong phi an pen pau hai an sa ainong I fi ka jing pen pau la da fidon ka jing dei ka beri bat utrai fidon shisha ka jing dei ka beri bat no blai an pen pau kata ka sngi jong jing rong no namar ha ka sngi jong jing rong no kita ki badan ka jing dei ka ba shisha bat utrai ki badan ha ba kata ka jing dei ka beri ka jong ki bat blai am ka long ka ba shisha kita ki ba shisha ba utrai kinsa sha rong no bat gat banga kren ni kan khubor nga so ba ka jing rong no ru kal ajan hadu kata tadeng ta am kumno ka jing dei ka jong phi baru jisu kumno ka jing dei ka jong phi baru neu play hato ka shudei tang ha ka niam ka ru kom hato ka shudei tang ha ka ktien ka ba phi kren ban kam yeldi ba phi dei kita hato ka dei ka ba phi pen pau shabar ba phi don ka jia dei utra hin ri hapo ka download jong phi kam don connection kam don jia dei ru am ba on sepen pau ya kata ko mga ong ifi on sepen pau ya kata ha ka sngi jong ka jing rong no namar habakawan ka jing rong no atang kita ki badon ka jia dei ka beri bat u Jesus Christ on pen pau ya kata ka sngi jong ka jing rong no namar on rong no ya kita ken ki badon ka jia dei ka beri bat ya kata ka jia dei ka beri on ainong ha ka ba pau kai kata ka jing ainong ha ka ba pau ha ka jing rong no aken tadeng ta na do mentang kwa banong ifi pen krek lo pa la fidan shisha ne ke jing dei ke beri pi duai u blei jubab ya fi ba fi pan fi kerpa de ke u blei jubab ya fi bat ka ba kham kong san ka de hang ta ba u blei un sa ai nong ya fi ha ka ta ka beri ke jong fi un sa ai nong ha ka ba pau ha ka sngi jing rong no an pau ting kren kino ki badan jing dei shisha ba utrai ba kita ki bam dan ke jing dei shisha baru Jesus Christ. Badeng ta kwa banong ifi kani kesngi. Ya kwa banong ifi kani kesngi. La da phim dan kata ke jing dei ke beri. Kan long ke jing la ranya kata kesngi. Badeng ta what you sngohun tang ha kata ka ba phi ong ngala long Kristan.
ne fide ki nong kit kam jong ka balang ne fide kita ki baya kit ya ba ka kam ke jong try check baya la de yo ba kata ka jing dai ke bari kam dan yo ba kata ka jing dai ke bari ke shudai tanga ba shule man le ne man shpen pau shaga prathai ba ka long gum tan ri hapo ha ka bari kam dan dei tanga ne ka singi khat ifi shaka jing dai ke bari shisha ba utrai mga tip ya ka way ya kata ka bari an sepen pau shisha da kita kiso ka babel ke thu ba kata ka jing dai ke bari ka long thikum tau ding ba thung hajan kita ki but kita ki thiet ki par na po but ban connect kita ki thiet ki connect sha kita ki but na kita ki ki kjet ya kata ka ba uni udieng am la de ka por ka ba rang rang khyang la de ka por ka ba shit kerang uni udieng am usai sla but usai so but usai ya lagi sla halaki ayom og tin jomle ka kwa an puli ni ka por mo no jermia long khat nyo ka kren ye ni ka benta ka ong naba unlong kumudieng blathung hajan ki baru bapur ilagi thiet hajan kawa ba onom sheptieng habawan ka jingshit lundrai ka sla jo kan long jerngam baraga snem barang rang khyang onom smar khuslai lemne onom pep ban sai so naba utau brio badan kata ka jia dai shisha ba utra ulong thik ni udieng balathung hajan kita ki baru bapur kita ki thiet ki pur hajan kita kawa banang tau ke jet bet tadeng ta unam sheptieng bawan ke jing shit kon ke jing ke jing ele ke jing sheptieng tau brio ka babel ka ong regisla jo ki long jerngam wat hagas nam barang rang kyang ka por jing jing ter khong bharu unam sumar khuslai lemne unam pep ban sai so tadeng ta utau dieng u sai so utau dieng u long jerngam ka dau ka long namar bakita ki thiet ki jet na ke ki mono ba i ki thiet undan ba i namar gini ki thiet ki sam na po bakata ka de ke jing dai ke ba na po ke jing dai ke bari ke jong ni dieng bakata ka balong ro ke jing dai ke bari ke jong ni brio butterfly ka ka kren ya ka ktien ka ka kren ro men sim ba ko jong blai tadeng ta hatungi ki chit mo na ka ktien ni ki chit mo no men sim jong tra kanang bagani ke jing ka jongi hakata ka jing dai ka bari ka pan pau na sha ka prathai bangi long shisha ken kumta lada kawan ka jing shit no problem lawan makana kata ke jingrang terkhong lene jingrang reng khyang ru no problem ngin saiso bat ngin roi bat ngin man bha la shangin pep ban saiso nginum sumar khuslai lemne nginum pep ban saiso ong ktien ke jong blai but to ai shisha ba kani ke jingkran kani ke sngi kan pen scam pat yapi kata ke jing dai ke bari ke jong fi ba do blai ngakwa ba ngin long shisha ba tra ujisu udai bu shisha wong along mangah ka jing shisha ngimla ban shukam kai de ni haban da long shisha kan tadeng ta uji su long shisha to ai ba mangiru in long shisha kita ki shisha kan ha ka jing dai baru play kwa ban dwai da ta jong fi ni ka por ka man ta mdei ban spen paush ka perthai ka ma ong fi mdei ban spen i da ki rong shabar ba pi dei re na po kam dan nga khat fi ka ne ka sngi ba fin da pendrit shisha ya la de ba fin wan shisha Shau Jisu, ba finda duai finda panma finda kelak ke mut shisha, ba finda pediang shayu Jisu. Kum tau try bu nong pen em jo fi lam da kum ta em ka ta ga jing duai ga jo fi ga long le noi ba da ga sngi jo ga jing rong no ro kan da long shisha ka bale ran da ga menta kita ken ki ba kam ya la de ba ki dan jing dai ba do Jisu. Men duai ga ni ga por ka menta ngina doi try ni ga por nga aingo eme ba yo ni ga kubor go try na me ban pen snow shigini ki nong snap try ba nga da nget ko kan rat ni ga kubor kan long tang ga kubor ban long tang ga ji snow ki skor re ba sema ko men kta go try ki ba bon ga ni ga sngi go kan rat ga ji dai ka dai wi tang na sla ka ba shue dai wi tang na jrong ka ba shulong wi tang ga ta ga ba shpni rong re ka ba ta ka ba re kam dan de try ga duai ga ni ga sngi ba ni ki khon je mekin one shisha ka connection sha ta ga ji dai ka ba shisha bat me go try ka jinga dai shisha bat me go try bakin kjit na ka ktien ga jong me bakin kjit na wan sim ba khoj je me go try bakin yo diang ya ta ka ktien ba yo man sim go try bakin shakri me ho man sim ba ka jing shisha how man sim ba khoj jing shisha ka ktien ga jong me go try ka duai ga ka khoni ki khon je me try hallelujah try ba ga duai men ka khu I wai ka ni ka por
Haleluya. Try mengitip bagi jing rong no ke jamai kelajan. Bon dalawan kata ke jing rong no bagi nom longkeng kita kiba. Syak le ran. Balapan pau no ia kata ke jing shisha. Ngaduai ngakerku pa kata ke jing dai ke beri ke jong fi shisha blay on ai nong ka pau. On ai nong shisha ka pau. Bangangai api duai try un juba pa ka singi ke jing rong no ru. Shisha on yo i bala rong no akenya pi. Namar pi don kata ke jing dai ke ba shisha. Baru try mengaduai ngakerku fi ke singi. Ba fi na long shisha. Kamu try ulang uba shisha to long bapir ki shisha. Kamu try ulang uba koi to long bapir ki koi. Kamu try ulang shisha uba hok to long bapir ken ki hok. Barki ba janai to long bapir ken ki janai. Ngadwai nga kerku haga nega sngi haga bor ka jong men se ba koi ngadwai ka nega sngi haga kerteng ka jong jisuru. Ni pan ni pediang ni kan ni try kan da rong kan da long ka kan shisha haga jim jong ni ki kon na do menta kerteng jisu. Amen but amen. Ngai try kerku ifi. Ngay trao nang pen sla ifi nang pen kam ifi nam na ka buram ju kubleshibun. Amen.